Perlok sa sisin khot nga wer ya pi hui pai wei ba yang nga pe ya kane ka wei ka notice kwai kabla panya dai ba ars imli pat ki perlok te nga try pila yo i ya ki notice ki bla that ki balata aki keleng ki jaka jong kawes kasil jongi but ha is kasil rukumju is then west but southwest rukumju te nga try kane ka notice nga khot nga wer ya pi ban pen page ya kane hadu bakut khnang ba phin yo ka jing pen shai na kinong na kaliang kinong panya ru te na kaliang jonga ngan kat banganang page ya kini ki video haba kidang the ya ki dokha ringin pan sneu chapi ya kane ka notice ka bala dei bala panya dei ba ars imli kadai hapo manai rang scan teka tarik kadai haka ar tarik jong benai bishpos na marajar arpusan bat kabairung kabai tiket kwai kalong tang ar hajar tingka tiki price kila iya biang bat kila ibiti bat kabairung namar ka price ka baningkong kadai khat nriulak bat kabaar kadai nyolak kabalai kadai arlak bat nadu kabasau ter syadu kaba khat ar kan poi silak marwai te kaba khat lai kadai lai po hajar kaba khat sau kadai ar po hajar bat kidon ki consolation ru kibadon hadu ar po tali te shipo hajar wei bat kabasu tenat kalong ba hakte kasngi kandon ru kalakidro yakilakidro ru undi tang hakte hi kasngi bat nadu kapor mestep bat kapor ban penilek kaya kalakidro kadai architeng chanmit bat kalakidro kumba pilaya tipi kadai lai spa tingka kawai bat san spa arteli te yule seu bat don la kapok kanosip ban manesim benta tang hate kalakidro ru ulayo kajing mentoy namar kabaningkong pinyo daka tarok lane pinyo daka pis lada pimsim ya katarok ru pila bansim daka pisa katsanlak bat kabaar pinyo daka brand new auto keten lane lada pimsim daka teka kali pila bansim daka pisa kabalai lak arpo bat kabalai ru pidang yo hi daka brand new auto keten lane lada pimsim pinyo pensim daka pisa kaba lailak bat kaba sau pila banyo daka pisa san po hajar bat ya kacing tip ki ba kambania sengba ya sengap ya kane ke video hadu dakut kenang ba kinong penia jong kane ka jing penyelek kaya kane ke competition ken pensai shapi bat sengba sa phone ya kini ki nambar bangla bu opo screen kenang ba pintip ya kajing batai ka ba kambania tangkum ta kumlai sibun nila deblut banthe iki dokha menta ka step arpo artrek hangne hapung hagane kapung jung ba keleng khoi kapung ka badon hangne hapo manai rang chicken ya ka ba ka jinge kop khoi kan long ha ka artrek jung banai bashpo arjar absan ki price kumba philo i kalong ka ba ningkong ka de khandriu lak ter hadu ki consolation price bat ka bai tiket kan dei arjar tingka sirwiang lane we khoi tingine bat ni kermen scam ba ki perok rawan ki layu i ki te ki notice khoi ngin sayawan ha ka te ka artrek ka ba ngin sabu jaka nadu ka shitrik jong brai bishpo arjar arpsan hang na hapo kapung rasken ya ka ba ka dokha ka lapoi menta lakumnu arton duna aa tang mental the khan reu kwental tam bat ki dokha ki bala shai wan the berbor ki bala tam na nation tai ki lapoi de ki spa kilo hang na hapung jong ba ke lengkhoi ing yo wer ngi khot epi program bang ngi wan ha ka artarik jong bana wispo arjapsan hang ne hapo kapung resken ki price kumba pili kabdei ka baningkong khan reu lak ter hadu constitution kabai tiket kandai arjar tingka sirwiang kwai ikublai shibun ngasai kendo ha ka shitarik kasngi bu jaka
ngaba kenjai thangni hangne hapo ki pung manai rang chicken pung jung ba ke lkhoi kublai shibun ngi sekendo